Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Bahaïing jong Raja Raghuvanshi ki bana Indore jong Gajla Madhya Pradesh kila Thoh daka shithi sha Menteri Rang Badu Kari u Narendra Modi ban pha Tohkit daka Central Bureau of Investigation lani ka CBI ban wat bania halor ka jing sha penyap u Raja Raghuvanshi bat ka jing ja jong ga Sonam Raghuvanshi ka kurim u Raja Kibadang syudap bania Thoh syong kurim shen ha kaba lalap ya kamet yap jong Raja na kiriat jong ka wei saudong soara Kumbanchi penken mau u Raja bat ka Sonam Raghuvanshi hadian ka jing Thoh syong kurim kilawan sha Meghalaya na kabenta ban le kemen honeymoon Henry hadian kat tu kat nesngi kini ki shikurim ki laja rangai ya kini ki arngut lai I khaddu ha ka ar phulai tarik ujemang ar hajar apusan ha ka ar tarik ujliu ar hajar apusan ki Pulit ki lalap no ya kamet jong Raja Raghuvanshi ka balap ud ha ki riat ka wei saudong laddu sora kat ba ya ka Sonam hadu mentamane om shum lalap sai ai shei bakadan Henry ki Pulit ki dang persyang bat beteng ban wat ya ka kat kum ka khubor belapan mi daka ANI layathu ba u Vipul Raghuvanshi u Hemen jong Raja Raghuvanshi u loong baki Bahaïing hasem kila Thoh daka shithi sha Menteri Rang Badu Kari u Narendra Modi ban pha Tohkit daka CBI u loong ru baki kwa ba u Menteri Rang Badu Kari bat u Menteri Rang Ba ka Meghalaya kini ki arngot ken ai ka jingkershan yaki halor ka Jingtohkit ka CBI khnang bakin yo le ya ka badon kam khnang ban wanra ka jing bishar ka bahok ya u Raja batkan pensuk ban yo no ploy ya ka Sonam ula ban rapat da ka baong ba ka rukom penyat ki Pulit ka Meghalaya halor ka ni ka jingja kam wanra jing bishar hok ai ru em ya u Raja